Haga jing lekai yakni rung Olympics na deu ba South America hapreng ka Brazil persya ika Paraguay. Haba pai syang rega jing lekai ka Brazil kalamat ika namrem dai wela not hakamat ka Paraguay. Badia ka shigul jong ka Paraguay la yo bencep ashwa benkut ka kela step kata haga menit ka ba South Peusan plus R. Haga wei par ka jing lekai hapreng ka Argentina persya ika Venezuela. Haba pai syang rega jing lekai paro R teri ki kenhun kia khai tamar R gol. Badia ka gol pedia khai jong ka Venezuela la yo bencep ashwa benkut ka jing lekai kata haga menit ka ba khandai peu plus nyau lengba ka penalti. Haga jing lekai semi final jong ka Asian Cup hapreng ka Jordan ka badai gari ka badon haga kerdan ka beprap nyau Persia ika South Korea ka badai gari ka belayo benra Arsen ya ka nam ladu jong ka Asian Cup. Haba pai syang rega jing lekai haga kela step paro arteli ki kenhun ki klemla ben khijar. Badai haga kela min ka Jordan galayo ben tap ya ka gol ka beningkong jong ka nega jing lekai kata haga minit ka basan peulai lengbau al Neymar. Badai hadin khatlai minit kata haga minit ka ban riu peu riu ka Jordan galayo biang ben tap ya ka gol ka ba ar lengbau al Tamari. Badai lama gini gi ar gol la pelong ya ka Jordan bagan la ban pelim ya ka South Korea da Arlanot haga nega jing lekai semi final. Bad lengba ka nega jing job ka Jordan haga sin ka beningkong galayo ban rong sya ka final jong ka Asian Cup.